Te halo prolog te ngashkwa ban share ga video namar balai ki nongrom ki ruai shau soitan ane shau Lucifer te sa peje kene ka video te phela basau thu hi namar ki bakum kita ki long ki apastor ki ba arsap ki nong trei basyukor ki ba pensre ïalade ya ki apastor Chris te hangne prolog piu I ba ki ne ki yarwai ka jing roi shau Lucifer uksuj lane uta u lurshai te kane ka video te ngiu I ba ki yarwai te ban ong ba kam shisha ru ngimla shu ban ong nomor ba ka ngiu I ka video namar ngiu I kata du ba udah shong haka temple Blei udah le Blei ialade ngisutu kane ka video kan kata ya ka jing jong pi hanre ngim ban se ban ithuh namar ba kadai ka Jingshisha namar kadai ya ka rukom yang I ban ithuh ka shong hakita ki ban ngeken ban ngech Christus filius tuus, qui regressus ab inferis, humano generis serenus illuxit, et tecum vivit et regnat in saecula saeculorum. ngin lingolai ya kata namaru saitan hi upun ya srem ïalade ya u angya ka jing shai namar kata kamlong thlai lada ki ta ki shakri jong u ki pun ya srem ïalade ya ka shakri ka hok ki ba ka bakut jong ki kan long kat bakum ki jingle jong ki kumangitip ya ka bangi pule ya ka Bible u Lucifer ne lurshai u dayu saitan u bala syukur ne u bala iltama ya u Blei habneng handai kat kum ka jing song thu jong pi pat philaban ïathuh hi u dayu handai ngi ong ba u dayu saitan Luminaribus misceatur flamma seius Lucifer matutinus inveniat ngi kylli pi kumno pi ong chpangane lara pi sngau dei te u Blei lo ong kumne to ya mi no naka u pailang jonga phenomia sanglem bat kita ki pop jongka humano generis serenus illuxit et tecum vivit et regnat in saecula saeculorum. kum kini kan kita ki jing klimsi jong kita ki sim jong kene ka perthei kum ba ka Bible ka ong
Kini ki beriu ki wan hajan jonga dakar meng shintur jongki. Bat ki burom yang dakar meng shintur jongki. Hendrei kadok nut jongki ke jengai no nanga. Hendrei ki mane thala yang haba ki hikai ya kum jongki beriu kum ka jing hikai. Te kubla shibun pi baro ki pape jing ga video. Te sabu jing kylli kaei kene ka jing le jongki. Ting ngin se siapa sakoi pergi video kubla shibun.